Hak benengkong nakaliang jong kabalang Presbyterian nong ba Merdon Pastorat bat kumju karib hoisep ngi Presbyteri ngi ai kubleye pi baro ki prabengai apo jong karib hoi Presbyterian Synod jungi hak keteng ka tiang tam jong trai bat nong pen im jungi Jesus Christ nakaliang jong ka balang bat ka pastorat bat ka Presbyteri lengba ka reception committee ngi don katokat ni kijing batai hak bedei bat kane ke jaka kabangin sapenlong ya ka jingeseng sinod namar hak balang jungi hang ne hanong ba mardon kadai ke sin ka benengkong ba ka jingeseng sinod kan long dan namar kata yula se don na pedeng ki para bengai apo jong ka ribhoi sinod jungi bat kumjuru ki bawan na ki wepat ki jaka ki bompat jupoi meno hakane ke snong bat hakane ke balang depan suk kalit kawan tingidon ban batai bapin tiap bapin suk habide bat kalit kawan kane ke snong nong ba mardon kadon mar senda bat kane ke snong bat ka balang mau teri mardon ka bahabru hapo jong ka umsning blok bat ka umsning constituency kajing cengai jong kene kesnong na umsning kalong 10 kilometer bat nanong po pan kalong kumba khat nhiều kilometer hakbidei bat kalit kawan ki kali lane ki prabangit nadu ki dukhot ki delegate ki pastor bat ki prabangit ki bansawan hakasngi utrai haka jingeseng sinod ka bansalong haka ne ka balang haki tarik na du ar pupra Februari ha du ar tarik jong bunai Mac jong ka snam ar hajar ar pusan ba pinsuk haka let kawan ki to ki bawan na ki than nongpo kalenti ka ba pin poi haka ne ka jaka kalong piwan na nongpo bat pin rungbe nang thi na kalenti kuinain anda pila poi ha kuinain pin rungben lengba ka tu surok hang to pin yai lengba ka snong kenjon umran nang tapan pin poi ha ka snong mauyap bang anda pila poi ha ka snong mauyap bang kadon ka we ka benta ka badan atli ki surok ka we ka banno syakaliang jong ka mon ka banle syak snong mupnar tasor bat ka we pat ka ban kiu shenisha ka balai ka bayai syakaliang ka diang ka ban poi syak snong tasor nong rim cermei bat kabanin poi syakani ke jaka kadai ba pihak ban yat lengba ka tu snong ang tasor nong rim cermei bat ba piwan nang to pin poi bet syak snong mauteri merdon anda pila poi sya mauteri merdon pihak ban yat lengba ka we ka surok snong ha ka bangila bu ya ki jing kedeu ki knam lenti ki ban pen i ya kalat lane ka lenti ba pin poi hakane ke jaka anda pila poi hak snong mau teri merdon pin surung bet na kitu surok snong na po ka snong mau teri merdon bat pin poi bet hakane ke jaka ka parking ka bangila bu hangne ka belong mar senda bat kane ka jaka long jingeseng pimdon kam shu ban let na kitu surok nang tai na marba kaladon pa ka we kalat kalenti ka ban yalam bet sya kane ke jaka hang ne ka parking kalong ka baklut ka bahebha bat ka parking ru kalong marsenda bat kane ke jaka ka bangi penlong ya kane ke jingeseng sinod ka surok nadu na kwinain hadu hang ne ka jaka badon ka parking kade ka surok ka ba labiang bangim don shu don kam shu ban khuslai dan rei hai ni benta shuawan poi kane ka parking kal khamlong khamnya khndiat tang ba ingit skam ba kamdon kano ka jingthot hak bidei bat kalet kawan te hak bidei bat kitu ki khot ki delegate ki pastor lane ki pajba ki bawan hak sngu trai pan pila ki bawan na ki thany umsning haba phiar nomsning tang kumba 10 kilometer lane 8 kilometer syakaliang jong kadiang kadon katukalat RRTC khatu ka snong umran yang bernai nang to pinwan bet rong bet ya ka lenti na lat RRTC yang to pia lengba kane ka surok merdon
kaban poi hang du hang ne halat kabaki khot ka kalat merdon nang nepat pi haban no pat sakaliang jong kadiang bat kinrung bet chadu syapo snong nong ba merdon bat kido ki kali ki bawan na ki thain umsning ro aba pirung na kade kalenti nang ne nong ba merdon pi la pin poi bet hadu kane ka jaka kabadon kane ka parking balabu hang ne subuh pat lada ja badon kanu ka jingkap nia jong kane ka parking hang ne lane lada don kanu ka jing thut lane ka jing blok kala don lupa kane ka jaka ka bangila penmang lupa hang ne ka jaka ka bala syak sngubha da ka kur nong klang bangin pendon kam na ka benta kane ka jingeseng sinot ban parking yaki kali kijungi ka jaka parking kam dei ka bajengai kalong tang ka jingjengai ka balong tang si kentin kwai nang tai hang ne ka jaka long jingeseng te kin bu be yaki kali hang tai bat nang tai pat kin wan da ka kejat ngilap ka don hap cross ya kane ka wa umpi hang ne ngila don ba ki jingking ki bangila dep china pin suyat bi da ka kejat hang ne tang kum ba 1,000 minit phila poi ha kane ka jaka long jingeseng te kita ki dei ki jing batai ha ka be dei bat ka lej ka wan na ka benta kane ka jingeseng sinot ba pin poi ha kane ka jaka ka ba on sa penlong ya ka jingeseng sinot CE Union na benta ki dogi bawan na ki thain umsning sakawai pat ka la kalenti lane ka surok ka ba phila ban poi sekane ka jaka kolong lada phiar bet nang to na umsning phiar bet sekane ka snong umran deri hakaliang jung ka diang hang masen poi ha ka snong umran deri ka don hang to ka jingking ka badang sudap sna thmai bat ka surok ru ka bala siang rong kalong kumba 10 kilometer ada pirong nang to pin saya kendu ia une surok uba pirong nang to na lat RRTC katu gede gawe kalenti ka ba phila ban poi sekande ka jaka ha ka bidei bat ka jaka long jingeseng ka jingjingai nang thi na snong lane naying mane jong kane ka balang nong ba madon kalong tang kumba sauspa metar but kalenti ka ban poi sakane ka jakaru kadega ka surok kala biang kadega surok rong don atli ki surok kalenti ki ban poi kane ka jaka kadega we ka bangiyat nang tuna khmat jong ka ying mane nong ba mardon bat ka we pat kalat kalong nang ne na basdang jong kane ka snong nong ba mardon kadega bawan na khmat jong ka ying mane jong ka balang ka surok kadega surok ka bala siang rong bat kane ka surok pat ka bawan nang ne na basdang jong kane ka snong pat kadega surok ka badang shoot siang da umau tang ba kadega snong kadega surok ka balalong paka bha ka ba ki kali kila ban yan klem kano ka jingthon te ha ka bidei bat ki kali hi ba ki delegate ane ki khon ki pajba ki bawan ha kasngi utrai ngin persang na kaliang jungi ngila penbet bar ki trafik ba kat bala hi ngin penpoilut ya baro ki kali ha kani ka jaka long jingeseng na marba kadai ka parking kumbala ong mene ka bangila penmang kadai ka ba he ba ka bala bangiam kumba si hajar dunai ki kali ban ngila don ru ka we ka parking hang ti ha ka madan football hang ti ha pedeng snong ha ka bangi penlong ya ki jingeseng ha ki janmit si poyang ngi penlong hang tai ha ka sngiu trai ngin buru ya ki parking ha ka to ka jaka padan ru ki we ki jaka ki bangi la penmang kum ki parking ha pedeng jong kane ka snong bat na kita ki parking ki ba pedeng jong ka snong ru kim dei ki ba jingai than hadu kata nang tai ngila ban yat ka kejat hadu hang ne ha ka jing simpor ka batang kumba 1 minit lane 10 minit te kane ka jaka ka ba kumala ong mene ba ka jaka bagi penlong ya kane ka jingeseng sinot kade ka jaka ka balong madan ka jaka ka ba itnat ka jaka ka bangila ban syong hangno namar kade ka jaka ka ba tam dau plang te hawi dei bat ka jaka kalong ka ba itnat ka jaka kalong
keluj bat ngim don kam ban khuslai kano ru namar ka jaka kam dei ka balong pum rei ka balak tap dau plang ngila ban syong hamadan ru bat ngila ru ban syong sakiti ki jaka ki balong klau ha ka bakadan ka jingka serngiu jong kiding ka ka jaka kalong ka batengan bha tena ka benta kitu kiba wanra ye ki jingbam lan ki jasong pila ban bam ha ki jaka ki badon ki pentha lan ha ki rut jong kane ka wa umpi ka jaka kalong ka ba itnat ka jaka kalong ka ba pengat hadu kata ti kita ki dei ki jing batai ki jongi ha ka bede bat ka lej kawan jong nak banta ka ne ka jing seng sinot nak liang jong ka balang ka pastren bat ka presbytery hi barok ka we ngi priang subhaya phi sya ka balang ka jongi nadu ki nongkit kam jong ka sinot si union ki the court ki delegate ki pastor bat kum juro yau pai lang jong ublei uban sawan hakasngi utrai tingi pediang ipi da ka jing ej bada ka jing kemen ngi pediang ipi sya ka balang ke jungi ngi pediang ipi sya ki ying ki sam ki jongi te nakaliang jungi gidan tangkat ne ya ka ban ong ban penpau hakane ka por ngi ai kublei ipi haka kateng ka batiang tang jong trai bat nong pen im jungi Jesus Christ kublei shibon